Na Rympei U Newskum, ka channel na bynta ki paidbah, ka Bri U News. Katkum ki khubor, ha kawei ka jingjia ïatynrah kali kaba ym poi pyrkhat jong ka shnong Murlu, Mahabubnagar, district jong ka Telangana, ha kaba ka video kaba la pyni ïa ka jingjia kaba la por bha ha ka rynsan social media, hadien ba la ïap kawei kaba ñiah scooty na ka jingplie kynsan kynsan ïa ka jingkhang jong ka kali kaba la sang heh. Kane ka la jia ha ka 16 tarik jong une u bnai, bad ïa kane kaba ñiah scooty la kit noh sha ka jaka sumar bad nangta pat sha TX Hospital ha Hyderabad, tangba ka la ïap noh. Bad ruh kane ka la wanrah ïa ka jingshrai, ka jingsngewsih bad ka jingïania halor ka jingshngaiñ ki surok bad ruh ka jingplie kynsan kynsan ïa ki jingkhang khlem peit shuwa shadien. Ha ka video la ïohi ruh ba la plie kynsan ïa ka jingkhang jong ka kali rong saw, ka la pynlong ïa ka scooty ban tynrah ïa ka jingkhang bad ruh ban hap sha madan. Kiba bun ki la ong ba ka jingplie kynsan ïa ka jingkhang ba ym ïoh por shuh da kane kaba ñiah scooty ban sangeh ne ban phet noh da shawei ka lynti. Ïa kaba la ïap la tip kyrteng kum ka Priscilla, kaba 45 snem ka rta, bad ruh kaba trei kum ka nurse ha Mahabubnagar Government Hospital. Ha kaba ïadei bad kane la register ïa ka case ha Mahabubnagar Rural Police Station hapoh ka section 161 pyrshah ïa kaba ñiah ïa ka kali.